Angu yublay sa sisian pat hakani kesengi ke pemerintah kesengi ke pepen kemau ingi ya kejing mipat kejong Yesus Kristus na kejing yam ai kublay ru ya kabalang balingba kani ka YouTube channel ngiyo kanyi banyasam ya ka kubo na keting jublay syapi ki para mensim ki biyo sengo ya kani keting kejong blay te melaru kemda aingu dingkong yublay ru ba ulari ulah sumar ulah darakat maka jiim bujungi hai ni kita yo blenda sedian ke haka jiim bujungi bakum ju ini kesengi ke pemerintah ngis kami hidup boleh unang yai kerku ya ke jiim bujungi bagi songo boleh hapreng jong kini ke boro ki bajia haka ni kesla jo ni bertai kakti ke jong boleh kadan barbur hasanda jong ke jiim bujungi orang perkat boleh don sejingai orang perkat boleh don ati ne jrong ngangaran chani sekendo hade boleh udan ringkat batngi haki klimat boro jong kajik im kujungi tengi songo iblay udang sumar ya kajik im kujungi te hakani kesengi ke pemerintah ka kubur ka mau kwa panora hapring jong pi kadai ken kajing job kawai pokoi ke jing ile kai kadan ke jing job bakadan ke jing rem bat ni haban pediang ya kata hare hamman kawai pat ka jing ile kai bun sien ka thong kalong ban job kata kadai ka thong jong kinong ile kai Barbor kita dan bayi kata katong ban job. Kenuksa football, ke cricket, ke badminton, ke basketball, ki jingile kai race kali lene jingile kai race baik kita ki jingile kai barbor unong ele kalong ban job ya katong. Ngan pensiong nongrem naka siti ke bopol utho syaki nong kurin ke baningkong kelanong ke bakhandai ke dekat ke ba arpusau hadu ke dekat ke ba arpunyo ngan puli ka sisien ke ong kumni. Hatu pim jutip bagi kita kibaya pet hakajinge pet thong kia pet baro ken hari tang uwei upriang ya ka price tu ya pet kumta ba phindup yo te uwei ba pene usya ye ke baro maki sisya khna bakin yo ka pansnget ba put handrai mangi ya ka bam put ken nga namar kata nga pet kumta ken om kumba da ka ba artatien kumta nga ya tanra om kum uba syoka ya ka suny hari nga pensitom khop yala kamet bat nga yala mrau ya kakeng yo ba kumnu anala yalap hakiwe ngan jalong yadi ya uba laken tait no kabanga kwa ban khamsion kadai kedekot kaba arpusau nakani ka sithi ka bopol tho kabaning kong ju usai kinong koren kalnong ba khandai ngan puli benge ka ko kumni hatu phim jutip ba kita ki be phet akajinge phet thong ki phet boro ken hanrai tang uwei updiang ya ka price tu ya phet kumta ba phindup yo sisian ngai songkai ba hep kan si jonga hayeng kare ha kapor olympic bat kat bangidang song banyepik ya kata ka jinga mare thong long ba kata ka jimare klong ba itanat ba te ngongi hep kan si jonga ngong ki ti mat ki dei ki balakha bakin long kinong job dani balakai ki bakin long kinong ile kai te kat bangadang song ban perkhat sani ba ya kata ka jingkran ka banga ngong ondang ala phai ban tho ya ka jingim ku jonga ba ya ka jingim ku jong pi ya nga ba ipi lakha bangin long kinong ile bat kinong job kata ka dei ka thong jong ka jingim kristan kata ka dei ka thong jongi ki bolong ki khun ki jong ublai mahaman la ka wei ka jingile ka jogi kalong barbur ban job kata ka dei ka thong jong ka jingim kristan ban long barbur kinong job bat ban dondro barbur ha ka jingmut ka jing perkhat ka jogi ban long kinong job ka jinge ka jingele ka jingpang ka jing sitom ka jingduk ka jing kerdu kita baro kidai kibawan ha ka jiim gujungi ban yele ya ka jiim gujungi baka thong gujungi kelong ban yele persya eki baro te hoy nginumla ban yele marwai hari ngidon kam ya unong yarap beruta udai uji sukres uban kersian ingi uban yarap ingi bangin job ha ka jingele gujungi tang kita kibe phet batang kita kibe mare kiyo pediang ya ka price hanrai kiba susyong bat kiba syupe kinum yo pediang ya ka price lanu ruem ka thong ka jong osin boil weina kinong mare ubas tetampo perthai kalong ban job baka thong ka jong kalong ban pen khenye ki record jong ki weipat kinong mare baru kumju ya ka record ka jong uhi ka ba u uthau kata ka thong jong ban long unong job namar kata ka jingim kristan ka de ka jingim jong ka jingim mare thong ka jingim jong ka jingim mare thong
hado menta ngidang nya mare. Mdai bangi susong kelikti, mdai bangi susong bangi nyepet kai kiwe. Hari ka thong ke jong phi kalong ban job haman la ki jingele jong ka ji imjui. Wat ong bangam dei uwe na pling jong kita kinong yele. Namar kita hi ki ong bangam dei uwe ne kita. Kidi ki balenno ya ka jing sisya. Kidi ki balenno ya ublay ubadan rakat ha ka jingim ka jongki ka baman lakasngi ka basngsi kalong bun ki kristan ki ong bangim dei na pring jung kita ki nong mare bat bun sien ha ka ji imujuki ki long penban tangkum kinong pekai hare kan mau yang abe pi la khot yang abe pi ublay la jit yang abe pi ban long ki nong mare bat ban job kata ka de ka thong ka ba ublay ukwa nanga bat ukwa napi hari kita hi ki boong bangam de uwe na pling jo kita kinong mare kama kilen no ya ka jing sisya hatu phi hun ba pin chulong tang kinong pekai lanie pis ngotanat ban simenta ha kata ka jing mare jong ka jing im ka jong phi ka ktien ka jong blai ke thu bangidon ha ka jing ya mare thong Ngidan hapering joka ji mare mdai bangi susong kilikti mdai bangi susong isupa yanore no hare ka jingim ke jonga ka jingim ke jupi ka don hapering jong ka ji mare bat hadu menta ngidang mare ngimpat sange nakata ka jing ya mare ka jongi kita ki bamare bat kita ki basenge ban mare kita latikna ba kinum poisano sinur em bat kinum karru sya ka thong ha ka ji im jongki ka sithi ka bo pol tho se ki philippi ka nong balai ka khot ka khat sa wong nga be sya persya ka dak kata ka thong jong unong ile kai barbo no le kai ka long ban mare ban poi hau tai ulan ban long u ban ningkong upol hang ni wong nga be sya persya jong ka dak ka bomod nga be sya persya jong ka tai ka jing thong ka bo blai ulabu na ka menta ka jonga ka bo blai ulabu na ka menta ka jong nong mare ban poi haulan mangama phi ban poi ken sya uta ulan ubau blai ulakular bat ka bau blai ulabu na kam ta ka jungi ba ngin yo ken ya kata ka jingkular ka jong blai ka siti ka bau pol tho seki galatia ka long ba ar ka khot ka ba ar ni sim tangi ti bentai ba kham hadien ka ongkum ni yo ba kum nori kum no nga phet ne bangala phet le no e kata ka ki jing ong ka jong pol le si ngalai le hare ngam sim don ye ka thong ngam sim don ye ka jingmot ngam sim don ye jing thumu ngadan panban da kiwe te kan mau yo ba ka ta ka jing mare ki jong phi ka shulong ka bale no e khmi ba ka jing em kristan yo ka shulong tang ka kerteng hare ka jing em pat ka bolong le no e pai ba khmi ba namar ke ni ka jing em jo ka ji mare bar ki ba bun ki ba pai ya ka jing em ki jungi hapding jong kata ka jing mare te kan mau wat ai bangin long tak kerteng hari ai baka jingim kan long kumta lani yo baka jingim ka sulong len ai supai khndiat iwe inuksa ngayo iwe message ka bang sangi kai kerteng ye ki khun nakaktin ka jong ublai nama dang menin ngai i yo debet labu a jause lat he apo nala wat ai baka jingim ka jungi kan long tang ka kerteng Henry, ai kan long ru ringkan bat ka kam ka jungi. Galatia kan long basan ka khot ka banyo. Ko ongkum ni pila ju phet bha u ei u bala pen pep ye phi ba phin ko ngu ya ka jing sisya. Ka bas ngotanat bha ka wo pol Ukraine ha kan ki syaki kristan hapo Galatia. Pila ju phet bha u ei u ban pen pep ye phi ba phin ko ngu ya ka jing sisya. Kadai satang la dangi ngi kam fokus ya kata ke jingaliti ke jungi ngi pai penban si kinong pai kai ngi pai penban ya kita kibam sim mare hang tangin sadu ya kata ka thong ka bangi ngidan balai namar ngim sim pai syatai sakmat ngi khmi penban syane ban ngi khmi penban syatai te kata kadai ka basulong le no harai manoban pen pep ingi bangin kot ya ka jingi thong amdan munum nu bala ringkat ba ka jing aibor ka jong blai ya ka jingi bujugi ka ba unyat na dia ningi bangin poi sya katai kathong para bangai bat para mensiam kathong jungi kalong banjob kata kadai kathong ka jonga kata kadai kathong ka jongpi banlong ki nong job kathong unong ile kai ngan ban biang si sien
Kalong ban job haman la ki jing le kai. Hoi ngolong ipi mene kadon ke jing job bar kadon ke jing rem kata kada yunong le kai. Teka thong hi barabor kalong ban job bat ban job. Kata kada kabaki kidon hakaji imujuki banong kinong job kamdei ka basuk Henrika longpat ka basuk lada nginang. Lada nginang kalong ka basuk bahingi bangin job haman la ki jingele. Ka jinge kawan ngele persyaya ka da ka bor ka job play. Ki jingele kiwan ki jingduk ki jingkerdo ka jing pensoi ki jing siap pensoi ki babon ba kiwan ha ka jim jugi. Hari lada ngi pelejibut ya ka thong ka bangi ngidon. Rengkat ba ka jingirap ka job play na dian. Ngin kot bat ngin poi sya ka thong. Bat nginom du boru hapeng jong kata ka jinge mare ka jogi. Dikinoi mare baru bor kadi ki don lupa ya kata ka thong ha ka jimut ka jing perkhat ka jongki. Haba kwa ban job ngidei ban hikai dan ngidei ban trien yaladi. Bat kat bang ngidang don ha ka jaga jo ka jing sya hikai lani kat bang ngidang trien bha yaladi. Ngidei ban ong yaladi. Ngan pensitom yaladi. Kata kadi ka wi ka baning kong ka padan kapha. Ngan pensitom yaladi. Hapring jo kata ka training ka bangang adan. Hapring jo kata ka jingele jo ka jingim ka bangang adan. Ngadei ban ong yaladi. Bangan pensitom yaladi. Nama krem pensitom nginam kot syakathong. Kinong mare kiapan pensitom banlong kinong job. Ka jingim kristano kalong kumtahi ngihapan pensitom yaladi. Bangin long kinong job haman la ki jingele jong ka jingim gujungi ka bamanaksi ngalong ipi ki jinge kiwan haba ngihi ngipin sitom milade ngin poi bat ngin kot syakathong kabaar ngani ban bu ia ka kamram ngadi ban bu ia ka kamram bu lupai ka kamram ka ei ka banga ngadi ban le ka ei ka banga ngan le na kam ta ka ni sngi ka bamanta na kam ta ka sngi ka bala syai ngadi ban bu lupa ya ka kamram ko jonga tike ei ka banga ngam simla menta ka sngi kemut la syai ka sngi ngadi ban la ya ka kemut kam di ban kut no menta ka sngi hari ngadi ban la ya ka pat ha ka sngi ka bala syai kata ke jimbu lupa ka jongi ya ka kamram ti ban longki nong job ngaban pinsitom miladi bagadi ban buru ringkat bat ka kamram ka balai ngadi ban don ya ka jing themu unong mare umare rekat baga jing thumu kata kalong ban yo ya ka gold medal lende ban yo ya ka prize ti haga jingim kristan ke jong iru ngade ban bu ya ka jing thumu lande ngade ban don ya ka jing thumu ha ka ni ka jingim kristan ka banganga imenta ngade ban don ba ka jing thumu amdai tang ba ngal oi phi mene tang bangal adon kerteng habalang tang bala de ban penyeso ila de syakamet ka jong Jesus Christ kala biang yanga ya ka banganga long kristan kam dan pat kanu ke jing thumu tingi dei bandan ya ka jing thumu ha ka jing im jui nama ka jing im kristan ka dei bandan ya ka jing thumu ko jingi kelong ban poi ha ka hima ka jong play ka thong ke jonga ka jong phi ka dei bangin yo ya ka hima ka jong play ka tang ka dei jing thumu ka jing im ka bandan ringkat ba ka jing thumu ubri hu bamdan ya ka jingmut ubam bu lupa ya ka jing thumu ha ka jim ju ka ai ka bu dei ban le kasngi ka mental ni kasngi ka bala syai kamu udi beriu ubat hurmur bat ubam don jingkit khli yaladi barabor di bandan lupai kata tinga jukan mau ye kene tinga shim nuksa khandiat ha ka yeng ngajubo lupai ka thong kai ka bangan le la syai kasngi ngale kane ngale ka tai kata ka ka kam ka jonga ngalabu lupa ti tai long tang ikam ha yeng khandiat hari ka jingim kristan ken ngadi bandon ye ka jing thumu minta kasngi kai ka banga ngadi bale la syai ka sngi ngadi bandon lupa ye ka jing thumu hoi ngim tip lupa ye kai ka banja ka sngi ka babut haringi tipat bau blai udon yala ka jong ka thong na ka menta ka ji im jui para bangi bu lupa ye ka jing thumu blai nadien udon rengkat hapdeng jong kata ka jing thumu ka bangi ngidan ka basau ngadi ban bread lut ya ki ai ki basno unong imare pitharai un mare bat ka kut kumni un mare bat ka sapti kumni mare bat ka patron ka pajrong kumni ngam tharai bu ne kumta unong mare namar kata kadau u phong ge jan ka ba pinsting ye kamet ka jugu khanang ba haba u mare ha ka ji mare kan pensuk ye kamet ka jugu amdan kai kai ru ka ba penwet sibu mata nong la kai football un phong rakat ba ka kut kalong ka kambie ba nong la ai ru benye le kai
Te haka jingim ke jungiru simmi kita ke jing penwet. Kiai kita ke jing penwet ki ba penwet ya ka jingim ke junga ba kiai kita ke ba penwet ya ka jingim ke jongpi. Ba kita barabur ki ba penkhia ya ka jingim jungi. Ka ba ngiteng teng ngimpoi sya ka thong ba ngimkot du sya ka ta ka jing thumu ya ka ba ngidan. Te kiai kita ke jing penwet barabur ki ba penwet ni ki ba sno ha ka jingim jungi. Ka jing bisni ka jing pi hun lane ka jing ikwa ya ka jong ki wei pat lane ka jing isi ya ki wei pat. Kajing syun ya ki weipat ya kita baro kaktin jumlah kong bread ya kita baro bread ya kita baro pensting ya kaji ing jumpi ni kan mau yu jisu ong ni wika kentin oh ba pi wansya ban aya kajing aingo thang ke jumpi haka yeng ke jong oblai haba pi yanu uba pi ya syun kan mau ba i syua ta kajing kinya ke jumpi lek ban penyesuk syua bat kita kenang ba haba piwan ya kaban ai ka jing aingo show play kata kebut kamdon kanu kuno ka jing wet ha ka ji im kujungi te ha ka jing ya mare thong jo ka ji im kujungi ru bread no ya kita ke baro khoi bread ya kita barbor ki bas no angi ki ba teng teng ngila thumu ban le kumne kadan ka jing ka ngila thumu ban le ya katai kadan ka jing wet kata ken ka ba pun wet ingi bread ya kata bat habangi soto bangila pensting ila dia ka bangingi berat ya ka ngila kain ban god sya kathong kabasan ngadai ban kitlut ya ki jingking atyar ki jong ublai baro Efesus kalong ban rio ka dukhat ka bakhat lai hadu ka dukhat ka bakhat phra kai thu ingi ya kita da ka kieng ya ki jingking atyar ki jong ublai baro khnang ba phila banyile persya ya usoitan ka jingile ka jonga ka jingile ka jongpi ban long kinong job ngi hap menyele persya ya ka jingdum bat ya usaitan mdai ya ka do mdai ya ka snam mdai parabrio kumbalong kimran ya usaitan bari ki bor jong ka jingdum nama kata kadau wong kieng ya ki jingking atiar ki jong ublai baro kanang ba phila ban plip ya ki sum ki ba meding ki jong usaitan ti habangi kip ye kita ki jingkit king atiar ki jong play baro hakaji imu jugi ngila kain banyele persya yo soitan bad ngila ru ya ka bangingin job hakata ka jingile ki jogi pi kita ki de ki thong ka bangingi di bandan lese ngila ba ngamla hare ka long ka suk bahingi bangingin la tangda ka bangingi le kno ngi pinsi tom mila de nang ta bu ya ka kamram hakmat hakaji imu jugi ngiri ban dondru ya ka jing thumu bat nangta ni deru ban bread lut ya ki ai boro ki basno ha ka ji imu jugi bat ka basan ngari ban kieng ya ki jingking atiar ke jong ublai baro ka ba kongsan na kini ka ba kade yengi bangile klong bangi bu shwa ya ublai hakmat bu shwa ya ublai hakmat bat da ka ba khami syau jisu unong pelong bat unong penjanai ya ka jingai ka jungi ong unong tho ye ki hebrew kalnong ka bakhat ar ka dekhot ka ba ar da ka ba khmi syau jisu unong pelong bat unong penjanai ya ka jingai ka jonga ya ka jingai ka jongpi kata ken kedai ka jingjob bat kalawan lupa ru ha ka jingim ka jungi khmi syau jisu bu yo blai haswa jong ke baro phin long kinong job ngin long kinong job balai pat ngirem kani kolong ke jingkili balai pat bun sin ngirem kadau kolong bangim pensitom ngim pensitom ban ngim simburu yakini ki santli ki thong bangin long ki nong job ngim pensitom miladi ngim bu lupa ya ka kamram nangta ngim dandru ya ki jing thmu nangta ngim simbret ya ke bro ki ba sno ha ka jim jugi bat ngim sim kingru ya ki jingking ater ki jo blai namar kata kadau ngilong ki nong rem bat bun sin ngirem haman la ki jingele ha ka jingem kristan ko jungi ngimbu ya ka kamram ngimdan ya ki jing thmu ngi pe tang ya la di kane kan kiri ka isi ba ka ego ngi pai tang ya di capital I mo bun sin ngi pai ngi pe shotang ya di ngi klet ban pai syau jisu ngi pe ru tang yu new truck om syau jisu ni supaya tangi ni kelenti ke bangi ngia ni klet ban pai syau jisu kres bat am dai tang ata ni pedru
syakitaken kiba klem shem mare namar kata kadau kawan ka jingrem ha ka jingim kristan ni rem bun sien ha ka jingim kristan kujungi kadai na kita ken kidau kiba bun sien kibaile ya ka jingim kujungi te balai ngirem kata ken kide kadau te balai pan ngi job kita kidi kidau bun sien ngi thom persya ya kinu kijinge kibawan ha ka jingim kujungi ngi ken mau jisu wara kenuksa siapa beriu betai ya kayeng halo jong mau siang ka eryong ka syo uslap usyo ya kata kayeng lakat bahkan kelam harai kam kelan balai namar lapin syong nong remika ha uji sukres manga mapi ngidon kam ban pinsyong nong remil di ha uji sukres ngidon kam ban pinsyong nong remil di ha uji sukres laki jinge kiwan laki jingile kiwan ha ka ji ibu jugi kinu kita kibalong persya ya ka ji ibu jugi haba kiwan banyele ngi kama ngin job baik dak basok dak bangi ngi pinsyong nong remil di ha uji sukres ngala ji le kai football minchwa but ha ka por khna ka jugi ngi ji sotra banyele kai thong ngi ji thong dai kop ibaret bai kop te man bangile kai ta kemut ngi ju job te ngala jile kai ro ki babun ki jile kai badminton ngala jile kai basketball ngala jile kai football ngala jile kai kata jile kai ka ba ngas ngotnat nadu porang khna bad hadu mata ngas ngotnat do bangan pek yakini ki jile kai bad ha ke babun jo kita ki jile kai ngilong kinong job bad ngi juara ro ya kathong tad hadu bangara late class bun sien ha ke jile kai ke jugi ngotnat bangilong bai kinong job te ha ka jingim kristan ha ka jingim jong ka jingim mare ka jugi ni dan tang ka wei ka thong par ka ta ka long ban yo ya ka khusnam lani ban yo ya ka price ka ta ka dei ka thong ka jong ka jingim kristan ka jugi kam dei bangin khmi yanoi no ru em kam dei bangin pe yanoi no ru em namar bun sin kita ki bam phet ba kita ki bam mare bun sien kin tan yingi bangiru ngilong tan kinong pekai em kam long kumta ka thong ko jungi kalong pelejimut ya kani ka jinga lenti jo ka jim kristan nama ka thong ko jungi kam dei menta hare ka dei syaki bam jukot on nangile lei nagani sla jong ani perthai tengi don tang ka wei ka thong ba ka ta ka thong ka dei ban long kinong job ban yo ika khusnam lani ban yo ya ka price ka ta ka dei ka thong kaba mangama phi ngi dei ya kaba barabur ngi nyele ban be kombo pol ong be sya persya jong kadak kata ka de jinge thong ke jonga kata ka de jinge thong ke jong phi kaba kut jong ji imu jugi kade ken ka pansnyan jong ka jigim bam jukot nama ta kada ong ha to ka khot kaba arpu saw ong tu yai ya phet tu yai ya phet kumta ba phindup yo tu yai ya phet kumta ba phindup yo kaba mot be sya persya jong kadak kenang ba pinyo ya ka pansngan jong ka jigem ka ba bam jukon ban yo ya ka u yo anis ha ka kitab jing pan pau kal nong ka ba ar ka khot ka ba shipho ngin puli ka sisien ka ong kum ni tuwat septing ya kita ke ru ki ba phan sa sha ha khmi utau soitan un sa bread ya ki ba na phi ha ka yeng bindi ba on yo tenju ye phi te phin yo ya ka jing sha sitom shipho sngi tu long pha ka bi ne hadu ka jingyam bat ngan ai ha pha ya kata ka pan sngan jong ka jing em ngi dan kam ya ka jing ne bat ka jing sha ha ka ne ka jing mare ka jongi ngi dan kam ya ka jing ne bat ka jing sha la rang ngim long ki ba ye ne ba la rang ngim la bangin sha la tikna bangin ha la tikna lupa bangin ha namar kata kadau bun na ki kristan ki hapno naga jingai ki jongki ki hapno naga jingi mujuki kum ki khun ki jong blai kawei kalong namar ba kimla banyesha bat kimlong ki bayai ne ti sisin hi bangimla banyai ne sin sin bangimla banyesha kamut nginum kot sya kathong te nama kata kata kapadan kam yingi menta kalong ka jingi ne bat ka jingi sya hapdeng jogani ki jingi mare kan ma u soitan ru utrai yala ka jong ka kam ndai ba usyong usupai jingi em utrei yala ka jong ka kam ka jogo haba ngi mare ini ki mare udan ringkat ban pensyo yingi ban penmat yingi ki babun ki jingi kendo ban penahap yingi ngi kan mau jisu
hadin bu lo mino nak jo ka jing pen baptis lai lami u sia kari khlau bala pen shoi u dau soitan kat yau nong penim jo ka perthai u soitan rang yalam pen shoi kat no tam yang pi hatu pen shoi wan barabor bat kin mau ba kata kadai kathong ka jong u soitan apring jo kata ka jing mare u soitan ru u don lai u trei yala ka jong ka kam ka jong u hakan ni ka siti ka pol tho seki kolosai ka long ba ar ka khot ka ba khat phra wong kum ni tu wat sha enu inuru ban kini ya ka jinge thong jong phi wat sha enu inuru em ban kini ya ka jinge thong ka jong phi sngap hau pol hang ni u ai ya ka jing kentu ka ba sngotran ba wat sha ban kini itu ka jinge thong ka jong phi pidon ne me ka thong ka jong phi wat sha ba mono ban kini no ya ka thong ka jong phi pidon ya ka jing thumu wat sha mono em ban kini ya ka jing thumu na ka ji im jong phi henrai ka ai ga bran kam mi phi ka long pendap ya ka ji mare ka jong phi da ka jing ya sha bat da ka jing yai ne ha ka ji im jong phi larang yai ne balarang nging ya sha hado ka bokut ngin yo ya ka pansngian jong ka jingem ka bam jukut kata ka dei ka jing kular ka jong blai kumangina puli na ka tu ka kitab jing pen pau ka khot ka ba arusan na ka ni ka long ba khandai Stephen kong ka bo pol tho sekinong kuren wong tu pen e ba phindup yo ngi ha pan pen e la de ko blai phi mene ka pengin dan ha jaka jo jing training ka mangi hap ban pen e la de ka khot ka ba arhun ri wong kum no tu mare klem artatien bat ubam peleno wan ai bangilong ki ba syukura ka ye ka suin ani ki ba syok ka ye ka suin hare tu mare klem artatien bat klem peleno ya ka thong ha ka ji imu jong phi hatu nginun em banya menjur bat upol ya ka ai ka bo ong ha ka ni ka tin jo blai ha ka ni ka por ka ba menta lani ngi shu hon ban long tang kinong pe kai hatu pi hon ban long tang kinong pe kai hatu pim ko ban chim menta ha ka ji mare ka jing im kristan ngan ban biang ka ka jing im jong ka jing im mare ngai ngim kwa bat ngim hun bangin long tang kinong pe kai ngi kwa ban long kinong mare khnang bangin long kinong job ngi kwa ban long kinong mare lebi kwa ban long kinong mare pidyang yu jisu krista ka ji im ju phi bat ha ka ni ka ji mare jong ka ni ka ji im ka bangi ngi emanta ai lat bo blai un yalam ngi bai chau jisu kris ban kristia ni ngi bat ngin kot chakathong bat ngin long kinong job ha ka ji im ju gi ka ba malaksi kata ka dei ka thong ju gi bu ya kata ka thong ha ka ji im ju phi ba ngan long unong job ngamla menta la shai ngala ngamla la shai la sis ngi ngala kata ka dei ka thong jong ka jing im kristan to blin kurkhu ya kini kintian